Barok di bepet ya gani video ka kerteng chunga ka dei iba lovely star krem ban nga kwa ban ai kublei kerpang ru ye iba pias leng do ibla ai kini kalat bangin ya tai laga jaj ban riu jungi ka don kam ban sim jaj na ka kmi ne kala don kam ban pen kalano ya kal kom sim jaj na ukpa de na ka liang chunga ka jing siang adang dei u sim jaj na kami henre ha bepet ya ke mlang salang ha bepet ya jing long chung ka jaj ban riu jungi nga i bat nga kersian mangi dei ban sim jaj no na ukpa kani ka jing sim jaj na ka kmi kalawan ra sibon ki kenrum kenram haki melang salang nadu ketika por ke bau kunyi umdon bor ni umdon por syuk ban pej ya ki para ki persah ke yengkur bat kala kala kata ke syong ha syong mana ke bau shenrang wahab ban bot no si yeng ke kentai ha boloi syong kurim kalawan ra ya ke jing telot akas neng ke krau ke telot ke jing hikai ya pateng ya kini ki persah ni ki kun ki kti namar balai umdon bor syuk ban seneng ban krau kolong ban yeng kemi uhab ban mi theli ban le chieng kolok bat habau persyang ban seneng ban krau ki persah ni ki kun kin ong penban batai start uhe nia ule batip banang na marba habangi sitom ngipang lani ngi jenjar ngitra wat sisien ru umjula banyarap kata gede gijing sisya bang ngimla banyarap na marba ngimdon iye nadu yang kemi ngelmi theli kani gede gijing sisya habakala telot kas ning kekrau kasyong kasyong mandu ke kulmar hatu kata kata bun ki kun samla menta ki it samla bat kimcu pentip su siyeng sesam ki syong ye syong kumtu teng teng habaya endala armet ne layok hun ki pentip pada yang sambat endala pentip ki ong bomlong su banya syong kumta ki penyepet ap penyepet kawan ra pada ki cingkut kon rai jong ki kentai nangta kadon paru kata garukom ke ba haba ushenrang ule jing breu endala yok hun yok ti umdon ke kamai gaji ki bebiang te habom don kamai gaji snola ban basa upet la ka pet snu pher na mar bau ong sakadi ka kur ke jaj khong jong ki we te kata ke ru kawan ra pat ya ke cingkut kon rai biang jong ki kentai kapa kham sirkai bar kap kham ima kadi ke jingsim ka bu jongi we ban songkhai ki thei kasi aba ki pet ya business lani ya ta jingdon ching am jongi kentai kasi na mar ba ka pateng barok ka her kentai ki don ki sinrang bi tanat ya ka spa ka pheu ki ba ibang ban kchit ya ka spa ka pheu jong ka ban riu jongi ban yo ya ka tei ki penbet ya ki kentai kasi jongi dak ba songkha bat ki dalai song kurim bat ki upar syang ban kchit ya ka spa ban layo upet bak hang ni kawan ra biang ya ka jingkit kun rei jongi thei kasi na mar ba sim chai na ka kmi bat kaba khamsir khai ka long ba lengba gane ke jing song khakle kin mi khun thok brun chop ran namar ha ke jaj ban riu jungi lapdiang ya ke jaj ban riu lengba ka kur ke jaj lengba ka riti ke dosur om shem lapdiang ya ke jaj ban riu nau sembai te hang ni ke jaj ban riu jungi kan sanang troin kan sanang du no suki suki ngindu no ya ka identity basisha ngindu no ru ya ka kum perkhat basisha ke jong khasi nangta sakawi ke poin kita ka long ha khai pateng kajat ban riu jungi kamla ban shan lani kamla ban yang skam ha kata khai ka pateng kadaw hi kalong ba kata ka jingher pateng ga ya kentai haba ukpau la hikai ban khai ban pateng ha ka kentai hendre ka kentai pat ka bau bleu la bu ba kan long ka nong pun ka nong kha ha ka por ba kala shong kurim bat kala armet ka kentai kamla ban trei kum ba ka dei ban trei ya ka tu kam ka bau pau la hikai ya ka hap ban pen kahap ban pensuk ya la jong kemet na mar bakadang armet ni sung thu iya kata jing long chong kentai ban ndak la kharo kahap ban kudup i khun kahap ban ai buny ai thiang ai ngasam kam parla ban litrei ja tu ka kam ka bau pau la ban set aka kani ka wan ra pat ya kata ka korukom khai ka ba da kum wei pat na mar ba kentai kahap ban IT pat hanura hanu ya tu business na ka banta ba kan ne la ni ba kan ya tu business henre ha ka IT how bom pat tip bom pat yo jing kai ka business ni su thu i ka fail bom tip ya ka sedang ka kut na ka ni ka daw ka business chung kanang her na ka wei ka por sia ka wei pat ka por ha ka ni ka rukom chat ben riu jungi nga sung thu bala thun kam ban sim chan no nok pa nang ta sa ka wei pat ka poin ka bangi ji kren na ka por sia ka por ki seng balang gi ya khi ki kren ba nang nungin sei pat ya ki riu slur ha ka chat ben riu jungi kum nungin penteli biang ya ka chat ben riu ka jungi kani ka dikicing sisa ngimla su ban sei ki riu slur ngimla su ban penteli ki chat ben riu namar ya ka chat ben riu jungi la de pharia na du rempe yeng kat bang idang samlang idang syong hayeng imei trei ngi kta agat ku caka ka ba nia don kat bat imei ba henrei mars nyo briu ngi habban mi na ka tu caka ngimla ban wan ra ka kentai bakan syong agat ku caka na mar ba kata ka riti ki dustur bat kicing her pateng kamlong kunta de ngi habban mi la de ba yo shaboy ngi habban syong shaboy ngi habban trei no ye kam ki ban shaboy la de ngi yo shawar ngi habban syong shawar ban ngi habban trei no ye kam ka ba kiwar gi trei kane ka de ka wei pat ka penhiar ka ba
pan ya prai ke jat benriu jongi kemut wat si para ngim yo su ban ya teli na mar ngim don su ke caka la ke cong caka ngim ya teli su haba ngim teli su kumno ken yin sei kita kiru sulur kumno ngin ya sanjur ban sei kiru sulur haba nadu na ying yangi lapha teli ba laphari alu pana do na ying ngim yo ban ya teli te la da kata jat benriu jongi ken ya teli ki dan ba om ba kam dai su ke jat benriu khasi kala de ko wei pat ke jat benriu bat kumno ngin sei kiru sulur haba ki ei barok ki nong pateng ki dei lut ki jongi kentai kaspa ka pau jong kentai ka jaka ka puta ka di jong kentai pi ki tingi ka ches kaput ni satu i ki put man la kasngi na mar balai ka tu ka jaka ka di ka jong ka kentai bat yau shen rang ni urang ba la su pen long yu u ban su pa ju bori u ban snow trai ka tu jaka klem long trai ni snow thu hi ka ta ji phera pdeng snow trai bat long trai ngan so anuksa u officer haba don ha ka pus ka kardan kumu officer ka sarkar ka ayu ka wi gadi bat ma u uthet la ka jong biang gawi gali kemut ya kali ke baka sarkar ka ai usus ngau trai umlong trai namar baha kanu por uhaban e na ne ka sarkar kam idon kam shu kan kini no itu kali udang la man kini namar ba kam dei ke chung u las usus ngau trai tang ke por bu yo penya ya ka hendrai ya ka bau long trai kemut om don bala ban kini ke de ke jong u kata ke de ke jing phera pding chis ngau trai bat ke jing long trai te kum long ha kini ke chat den riu jungi ya ki khun la pan bor bat ngau trai ya ki jaka putar la pan bor bat ngau trai ya ki jing sam la pan bor bat ngau trai klem long trai kani ke jing bom long trai jungi kan mau ba bang yem long trai kamut la da ngi ya kendu jing e apa kam dei ke jongi bun hi ba karanan tin ya la ke jong jing im haba kendu i jing e ni kan ran den no ngim kwa ban tur ke jing yap hendai la ta ka dei hi ke jongi la ka da ka dei ke jonga ngang long trai ngin ye khun bai ani ke chat ban riu jongi na ka ta ka daw ngim la shu ban sei yo lu slur ban ya dai ke ka puta ban ya dai yo pu du sam ban ya dai ya ka kur ke chat ani ke jing sam ngim la shu ban sei na mar yang ile ban bor ban chus no trai te ka tang bon ki pon ban ya dai hendai khadu ya wai ni por ban kon ngasu kwa ban ong tang gini la ta ka chat ban riu ka dang dei ban im ni de ban sim chat no no pa na mar ba nau pa ni yo ya usambay usay yo usambay henry la da ka jaj ben riu ka sim hi baya ka jaj ben riu la pen im da ka ta jaj ka khong ne da ka ritik dustur la tikna ba ka jaj ben riu shi sen ka sngi kan saja no khub le shi bun khub le shi cha